Ka Rainbow of Sounds Music School kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha ka sngi Saitjaiñ ha Little Flower Higher Secondary School Mawbri, ka don bun jait ki rukom hikai ha ka liang ka tem ka put bad ka rwai ka siaw. Ki khynnah kiba hynñiew snem shaneng ki lah ban wan pyntbit ha kane ka music school bad ym don jingeh na ka bynta kiba la rangbah ruh ban wan pyntbit ha kane ka music school. Ka jingïalehkai cricket ha Ri Bhoi District ka la nang sdang paw da ka jingïakhun ki samla nongïalam na ki kynhun bapher bapher ban lum ban lang ïa ki khun samla ban pynlut ïa ka por ban ïalehkai bad ban lait na ki jingsniew kiba bun jait. Hynne ka sngi ka seng samla shnong Umran Ñiang Byrnai ha Ri Bhoi District ka la sdang ïa ka lympung jingïalehkai cricket ïa kaba la tip kum ka Inter Village T20 Cricket Tournament 2024 ïa kaba la pynïalehkai ha madan shnong Umran Ñiang Byrnai. Na pdeng ki 16 tylli ki kynhun ïalehkai cricket jong ki shnong bapher bapher, ki ar tylli ki kynhun kiba la ïalehkai ha kane ka sngi sdang ki kynthup ïa ka Laiphew Dyngan bad ka Umran Diary. Wat la ki samla nongïalehkai cricket kim pat da biang bha ka kilan met bad ki tiar ki tiar ïalehkai ruh kim pat da biang, hynrei lah ban ong ba ki rangïalehkai ki nang bha ban ïalehkai bad ka pynitynnad ïa ki paidbah kiba la wan ban sakhi ïa kane ka jingïalehkai cricket ha Umran Ñiang Byrnai. Kum ka jingai mynsiem ïa ki samla kiba la shim ïa kane ka sienjam ban pynlong ïa kane ka lympung ïalehkai cricket, u Bah Marcus Martin, uba dei u President jong ka seng HNYF Northern Region, u la wan poi ban sakhi lang ha kane ka jingïalehkai bad haba ai jingkren u la ong ba ka jingpynlong ïa kiba kum kine ki lympung ki jingïalehkai ka pynlait na ki jingsniew kiba bun ïa ki samla, khamtam ki la lait na ki jingdih drugs bad kiwei kiwei ki kam kai. Nalor u Bah Marcus Martin uba la wan poi ha kane ka sngi kum u kongsan, la ïadon lang ruh u samla Steve Wahlang, uba dei u President jong ka seng samla shnong Umran Ñiang Byrnai, nangta u samla Ronald George Nongneng, uba dei u General Secretary, u Bah Anasios Wahlang, uba dei u nongïalam shnong, i Kong Lucy Wahlang, iba dei u President jong ka seng longkmie Umran Ñiang Byrnai, bad kiwei kiwei. Ha kaba kut jong ka jingïalehkai, ka Laiphew Dyngan ka la pynrem noh ïa ka Umran Diary da 9 run. Nga ju ïohsngew khamtam ha ki tournament, khamtam ka cricket mo, ki long, phi long interest bha. Bad ngam lah ban mutdur ruh ba nga ïohi ki dur khmat jong phi baroh khoit ka long ba ki khun samla Khasi Khara. Ba kham ïar ba u Khasi un kham sngewtynnat ban ïalehkai cricket mo, kham bun hi ka football. Te ba ha kane ka tournament ba mynta nga ïohi ba ha kane ka jingpynïaid jong ka seng samla shnong samla Umran Ñiang Byrnai, nga ïohi ba ki dur khmat ki dei jong ki khun samla Khasi Khara suda. Te nga ngeit skhem ba kane ka Inter Village Cricket Tournament kan nang lah shuh shuh ban pynmih ïa ki khun samla ki ban dang ban ïaid shakhmat haba ïadei bad ki kam ïalehkai cricket. Namar ba bun hi Khasi tang ha ka kiad bad ha ka football. Lada ym dei ka kiad ka mut ka football. Te nga ngeit mynta ruh ka long ba phin ïeh ïa ka kiad shadien, phin shim ïa kane ka sienjam ka long kum kita ki sportsman, lane kita ki samla ba don ïa ka sport spirit ka long ban shim mynta ruh wat ïa ka cricket bad ka football. Te nga ngeit skhem ba kane ka tournament kan ïaid shaphrang. Ngi ngeit skhem ba ka jinglah jong seng samla ba dang kyntiew na kawei ka por sha kawei ka por kam ïalehkai, kaba phin ïoh ïa ka met ka pyrkhat ba khiah, phin kiar lut ïa kine ki jingsniew kiba har rukom, khamtam kane ka pyrthei kaba la i mam mynta. Bad nga kyntu ruh ïa phi ki khun samla, khamtam ki rangbah ba don hangne, ba phin peit bha ruh bym dei ban thiah thai tang na ba ngi dei kita ki samla kiba ïalehkai sport, hynrei ngin ïeh noh ïa ka kam shadien. Sa kynmaw, wat nym ïeh ka kam shadien kaba phi trei phi ktah. Ïalehkai, ym don ba lah ban khang ïa phi ban lehkai katkum ka por. Ka mut ka kam ka jam kaba phi dei ban leh ha shnong ha thaw, ban bsa ïa ki khun ki kti lane ban bsa ïa lade, donkam ïa phi ban long kiba smat ha ka koit, ha ka met ka phad. Ja, ba ki ai kum ka kamai bad ki lah ban kyrshan ha ïing ha sem lyngba ka jinglehkai jong ki, lyngba ka jingpaw jong ki bad ka jingsmat jong ki ban shim bynta ha kum kino kino ki tournament ne ki jingpractice ki bad kiwei kiwei. Te na ka liang jong ka dorbar shnong hi, sa shisien ngi ai ka jingïaroh bad ka jingkhublei ïa ki seng samla shnong ba ki la shim ïa kane ka sienjam ba mynta. Te nga kyrmen ba kane ka jingïalehkai kan ïaid beit ïaid ryntih. Baroh nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh artylli ki team, kawei na Laiphaw Dingkan bad kawei na Umran Diary, ba nga ngeit phin ïalehkai bha. Hynrei kan sa don hi kawei ka team kaba jop bad kawei ka team kaba rem. Wat la kata ngim pynsngew ei ei, hynrei ngi dei ban don kata ka jinglehkai, ka jinglehkai kaba khuid ba suba, kaba ka dei ban long kum ki sportsman spirit.